ni kon sha mai kublai ya borok ki porlok ki bajukloi ban krishan ya ka wermoin foundation te menta ka janmi nakaliang jongi ngi don jitmu ban lej ajeram ya ikatuk ani kilong ying te ngakarmen scam ba da ka jeram jongi mo lengba ka jing krishan jong pi ki porlok bena jana jingai ngej ba kita kilong ying kin yo ya ka jingmen bat khamtam ya ka jingko jingkia te ngakarmen scam ba nami syakmat pinang ya dan menta bat ngi namar nga satu syai ba klaim ka jingrap jong pi klaim ka jingkerchan jong pi namla ban talun laning namla ban pendep ya ta jing tumu ka bain trai te kumbalong menta nakaliang jong ka wirmin function kandung haki lai sotli kilong ying kebedan ni ka than jongi ban ngangi scam ba kan ni kanam kod hani ka tayo ban wan rung in ya la stom ban namteng ya kam tam bede par ini ki loying bijinjar mo ban lai ai te kube shibon ya pi barok ki ba jukurshan ngej ba try unang kerku ya pi tam ha kamai ka ji jong pi ba pinang yo ya ka jing su jukmen bar ka tam ka bormet borphat ka pokoj bakhya khanang ba pinang la ban ya rap lem yangi karpat ya pi barok tam ki prathan ba kumju ya ki parakasi bakin sosnei bakin yarap lem ban nosnyang syakaseng jungi kanam benan la ban penjana syu ngamla ban le marwi ngamla ban le talai musangut kani kade kam ka ba jinjar rai lungba ka jingdon jong pi lungba ka jingar chan jong pi ni comments kem ba ka kam jungi kan long ka bejanai bat ka bala shisha ban ai ka jingmen ya kilong yeng ki ba don kam ka jingaram kublai shibon ya pi kublai shijar ngut trai kan rat unrin sumare pi kublai